megalayapost.news. Lada day bangi ngirus pa, lada bangi dan kita kelak keputit, ya singin namdan kami kita kejakarat, intiit daki hektar kita ka bangin rap, pada kata kapor nganong iping dan kamsu ban rap dumokio, hendra ingin rap daki traktor. Hadian kijing syakta kinorem hapo kara nongpo balakno bakara klada kolbiang ye kijaka rep kinorem kasang kinorem haka jela blatip kum ka Hills Farmer Union HFU sangkmi rungkat ka Hills Farmer Union nariboy kala ay kijing kersyan ka bapurai kinorem ki basyakta bat ka penram jur ya garat nongpo halor kitegi kam thombor ye kijaka jong kinorem kinoyelam ka Hills Farmer Union haka jingilam secretary ba Alfon Bot Karsentiu bat presiden ke HFU riboy menta kasengi kila kendu ye kinorem ki basyakta bat ka badairu hadian bakilayo iling bakila patai kubor bakinong rap kila syak tombor hakara nongpo kumbalapan pau do kinong rap ki bala syakta laong bakara tang bakala dakol ki jokarap jongki henry kila le don boru ban pen prau wadia ka yeng sa da ka bapanon kam da ka pu shilum haba kurens kila patai kubor secretary ka Hills Farmer Union sengkmi ba Alfon Bot Karsentiu ulong bakum ka seng kamla ban pedang bakara kan tombor ki jokarap kinong rap namar kani ka kta ya ka jakpo kinong rap ulong ru baka seng kam kwa ban wanra kanu ka huri hura ni ka jinge kan at pedang kara kinorem henry ke ka bagaseng kwa kalong bakara kan sange banda koli jakarep bat kadairu ban penbenyo mardor ya kene ka kam da ka basange banda koli ki jaka bat kadairu ban pen scam da ka baai ki duler ki bapaka sha kinorem ula ban rapru da ka bong bagani ki jing sha da kol jaka kinorem ka deitang na ka jingwan kata ka project sarkar bat kum ka seng kadawa bakanom kata ya ki jakarem bat ka biang lada ki wanra ya kata ka project sha ki jaka badang lain ban omban kata pat ya ki jaka jong kinorem ki ba im jakpo leng ba ka kamrep kamriang sisu ula ongru baka sengka ay ka jingkersyan ka bapura ya kinong rap ki bala syakta bat kandang yai turailang bat yakani ka kam de ban penbet no mardor bat omban tombor ya kinong rap ki balong ki butlum ka yo ka kon baladak dia no yo butlum ka ipat ka banja bat ka deipan satang ka jingyap tangan ka yeng ka sem Kaliang joka Hills Farmer Union, minta kasngi, adien bangi i lingba kitu kilat patai kubor, akabidei bat kani ka jingja ha ulum kabahap ha kani ka rat ilaka jong kanongpo te nakaliang kajongi iwan menta kasngi da kajing sngokya namar ba ngiyui ba kani kajingja tang menta hauni bana April kamdei ka bajia tang hani hanongpo ngiyui ya katu kajingja ba kinongrep salapangap ro kimyo banlik drep namar ba kajingsya pendik haki jat benriu na po karbi bat haki pulit asam bat kumjuru ya kitu kinongrep syate syapo mausikar kapa kinong rep hangti po west kasil ro kisha klong lani kisha penjot ya gitu kijung tung kijung ki kiba kilatung latep hangti po west kasil te kani ka pen sngokia ya ka jumut perkhat kijungi bat kade ka jung perkhat ka bakya ba hadu kata menta kasngi ngilawan ya ka ban ya kendo ya kini kinong rep kibarep hauni ulum rat bahap hapo karat nyongpo tingis ngothu ya ka jing sngokia ka jongki ka jing sngokia ka deiba lada kani ka jakarep kamdan syo da aikin basa yaki kun dikti lada kani ka jakarep kamdan syo da aikin pendap ya kayeng kasem ikun kidi ke barang school ikun ke di ke barang college bat ki babun ki nong rap kisyania hakate ka jakarep tekumta ka jingwanra bat ka jing persyang jong kinong penia jong karaj wanwanra yaki project kiba na ki department ki baper bat ban wengno lani ban kini no ya ketika jakarep ni kinong rep ni nakaliang ka Hills Farmer Union ni ong ban ni penskam bakam la bandong ni sngotu ya ka jing sngokya jo kinong rep matagas ni hoy ni sngotu baka di ka jaka jong karat kamdei kanong kenti ka jong kinong rep henrei ka jingkli menta kalong ba lada kumni ka jia kini kinong rep ki bala rep iki kwai iki dingso ki ba menta la dei sakapor bakin khekso tenrei mentala pam no yaki mentala keni no yaki kani kadi ka papan kia ya ka yeng ka jong unong rep jong lada dei bangi ngirus pa ada bangi dan kita kelak keputit ya singin namdan kami kita ke jakarat intiit daki hektar kita ka bangin rep pada kata kapor nganong iping dan kamsu ban rep dumokio henrei ngin rep daki traktor henrei namar bangi dok bangi wana ka yeng ka jong unong rep namar kata kadaw ni kerpat yaki nong penia jong karat ailat iki nong rep ki jongi baya ki jaka ba ki rep sngoba wat kini namar kadi ka piangja bat kadi ka kiuja jong ki kun jong ki nong rep ni sngokia halor kani ban ni pha ka kubor ka basai bat ka message ka basai
ya ka KHDC kabadai ban pek yaki jaka ki puta bangi don kam kum ki nong rep ni don kam yaki an ban yada ba yaki jaka rat ka baki nong rep ki rat bagi nong rep ki rep sngo bha wat le don bor wat kini don bor nga sngo ban ong nga yeng naka hil soma union haringkat bat unong rep naka ri khasi bajantia bat kumju ki nong rep Nagaro Hills bangi nya yeng lang bat ki nong rep hapo nong po ban ai men sim yaki bangin num khang yaki project ni kran da ka basai henry le yaki project hakijaka ki benang lai tli henry wat kini ya ka pliang ja ka jong unong rep ban ong ba finwan ra yaki development naka benta ban kini no yau khiu ja ya ka pliang ja ju nong rep ni nam la ban pediang te de namar kata kadau yan hanta ka sngi ban ai men sim yaki ni nong rep bat ni sngo thuru ya ka men sim ju nong rep balada ka raj ka khot lada ka district administrative ka khot ban ya kran kilong ki bakloy hakano kanu kapor namar ngi kinong rep ni dan ni kamen sim bangi kwa ban chong suk ni kwa ban im suk bat ngim kwa ya ka jung dukha men sim ngim kwa ya ka jing ya kan at dai namar kata kadaw ngas ngo ban ong ba khot i kinong rep ya kren ai ka communication ka babyang khnang ba nila banwan ra no ya kani ka jing ya kren hakalinti jo ka jing suk bat kinong rep kin chong suk kin im suk bat kin rem suk bat kin rep suk hakate ka jaka nakaliang jokil somainan kumbangi ni yang hakanong rem mangin ra ya ka sur ka jang unong rep ubam dan sur ngin kran nakabenta ka ki voiceless kinong rep ki bam dan sur ngas ngau ban ong ba namar kata kadaw ka jingwan jongi mata kasni kalong ban kershan yi kinong rep bakatay ka jaka rep ka baki rep kinang continue ban rep hawat ngis nguthu kidan kinong rep ki baladan yi ki kot jing pinsisha nakarat bat kidan kinong rep ki bam pat yoru ya kita ki kot jing pinsisha henry nga ngas ngau ban ong ba nakarat kidai ban penskem ya kini ki bala rep da ki purpose nem ini hangne i kontrol marwen i bala rep na du usnem 1000 khandai spa hanya ku armam i te kidan ki bala yo ya ka kot pata usnem 1000 khandai spa khandai pusau tengang asngo ban ong ba nginang penskem ya ki khnam ki nong rep kinyo mensiam hendrai lada pikini no ya kani ka hok ka jang unong rep ban rep haki jakarat nasngo ban ong ba fi penslor ya ki nong rep ban kenria na ka rep bad habau nong rep ulak kan riak nak rep kan dan ka jing kerdu bam ka bashar kai hakari Meghalaya Post.news